Te nga ai khublei sngi burom basuk jong ka dohnud bakitam jong U Jisu ïa phi iwei pa iwei nangne na shrine jong ka Sacred Heart jong ka dohnud bakitam jong U Jisu hapoh ka parish Nongmynsong. Nga kwah ban shim kane ka kabu ruh ban khot ban wer ïa phi iwei pa iwei sha ka pilgrimage kaban sa long ha kane ka sngi U Trai kaba sa wan, 18 tarik jong mynta u bnai, kaban long hangne hapoh ka Sacred Heart Shrine Nongmynsong, ha kaba ngi sdang ïa ka niam ka rukom naduh por 1 baje shiteng lyngba ka jingmane sakramen, katba ki pilgrims na kylleng kylleng ki wan na ki CMC jong ka parish jong ngi, na ki parish ba marjan, kin ïa poi lang. Te ka jingmane sakramen ka sdang ha por 1 baje shiteng bad kan ïaid haduh 3 duna, ha kaba ngin sa lait ka break khyndiat bad ha ka por 3 baje thik ngin sa don ïa ka Mass bakhuid kaban sa pynïaid da u Archbishop ba ïeit jong ngi. Te nga shim kane ka kabu ban pyntip ruh ba ka la don ka jingpynkhreh pynkhrum na ka liang jong ka parish, khamtam ha ka jinglong mynsiem, haba ngi don khyndai tylli ki CMC jong ka parish jong ngi, bad ngi la shim ïa ki khyndai sngi lynter jong ka novena ïa kaba la pynïaid da kine ki CMC. Naduh 9 tarik haba ka CMC Demseiñiong ka la pynïaid, ngi la shim ïa ka theme jong ka jingpynïaid, ka dohnud U Jisu, ka jingkoit ïa kiba pang. Ngi la duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom ha ki ïing ki sem bad ha ki hospital. Khamtam ïa kito kiba pang ïa ka jingpang kaba jur. Ha ka 10 tarik pat, ha kaba ka CMC Dongkadiang ka la pynlong ïa kane ka novena, ngi shim ïa ka theme, ka dohnud U Jisu, ka tyllong bad ka jingisynei ïa kiba kylla kiba mut. Ngi la duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop ha kylleng ka pyrthei. Bad ha ka 11 tarik, ha kaba ka CMC Langkyrding ka la pynïaid, ngi la shim ïa ka theme, ka dohnud jong U Jisu, ka tyllong jong ka jingsuk. Ngi la duwai na ka bynta ka jingsuk ha ki ïing ki sem, ka jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei. Ha ka 12 tarik, ha kaba ka Lum Phira A ka la ïalam ïa ngi, ngi la shim ïa ka theme, ka dohnud jong U Jisu, ka slem jong ka jingjemnud bad ka jingsngewrit. Ngi la duwai kyrpang na ka bynta ka parish Nongmynsong, ba baroh ki dkhot jong kane ka parish kin long kiba jemnud bad kiba sngewrit. Ha ka 13 tarik, ha kaba ka Lum Phira B ka la pynïaid, ngi la shim ïa ka theme, ha kaba ka dohnud jong U Jisu, ka jingkmen bad ka jingkyrmen jong ka jingim Khristan. Te ngi la duwai na ka bynta ki Khristan kiba la shah ban beiñ ha kylleng ka pyrthei, khamtam eh hapoh Manipur. Bad ha ka 14 tarik, ngi la shim ka theme, ka dohnud U Jisu, ka jingkhlaiñ jong ki lyngdoh bad ki riewniam. Ngi la duwai na ka bynta ka jingroi jong ka jingkhot jong U Blei. Ngi la duwai na ka bynta ki lyngdoh ki riewniam kiba la pang kiba shitom. Bad khamtam eh na ka bynta ka balang hi baroh kawei, ki nongtrei balang. Ha ka 15 tarik, ha kaba ka Umkdait A ka pynïaid, ngi la shim ïa kane ka phang, ka dohnud U Jisu, ka pajwa ba rhem, ka jingïeit shi ïing shi sem. Ngi la duwai na ka bynta ki longïing longsem ba kin don kane ka jingïeit, ka jingisynei ha ka jingïadei shi ïing shi sem, bad khamtam ïa kito ki ïing ki sem ba la don ïa ka jingorpait ha ka jingïadei shi ïing shi sem. Te mynta ka sngi, ka sngi Thohdieng, ba dei ka sngi burom jong ka dohnud kyrtam U Jisu, 16 tarik, ngi la shim ïa kane ka phang, ka dohnud U Jisu, ka jingkyrmen ïa kito kiba la kyrni ha ka jingmlien kaba sniew. Ngi duwai kyrpang na ka bynta kito kiba la shah teh mraw ha ka kiad ka drugs, lada u kwai duma bad ki phlim kaba sniew bad kiwei kiwei de ki jingshah teh mraw. Te lashai ka sngi ka dei ka sngi ba khadduh, ha kaba ka Dongkamon ka sa ïalam ïa ngi ïa kane ka novena. Ka theme ka sa long ka dohnud U Jisu, ka jinglaitluid kiba la shah teh ha ka jingleh tad dor ïa ka long rynïeng ban rynïeng, ha ka long kynthei ka long shynrang. Ngi duwai kyrpang ba baroh na ngi ngin long kata ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. Bad baroh khoit kine ki theme, kine ki jingthmu, ngin sa duwai kyrpang ha ka Mass kaba khuid kaba sa long da u Archbishop ha kane ka Sngi U Blei ha ka por 3 baje. Te nga khot nga wer ruh ïa phi, ïa kito kiba kwah ban wan ban pynlong ïa ka jingïaid pilgrim hapoh kane ka shrine ka jong ngi, lehse kum ka parish, kum ka balang shnong, lane kum ka kyntoit, lane kum shi kur, lane kum shi kpoh, lane kiba don kano kano ka jingkhia jong ka jingkulmar jong ka longïing longsem, wat ki shimet ruh. Lada phi kwah ban wan, ngi lah ban pynbeit ïa phi na ka bynta ka Mass bakhuid kaba kyrpang kaba phi kwah ban pynlong, hynrei phin pyntip ïa ngi kham kloi. Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, nga khot sngewbha ïa phi. Sngewbha ngin pynroi ïa ka jingriewblei jong ngi ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Wat lada phim lah ban poi ha kane ka jingïaid pilgrim hangne, hynrei ha la ïing la sem ha une u bnai ba phin leh ïa kane kaba donkam, khamtam ka jingduwai kyrpang ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, ka jingaiti ïa lade ïa ka pyrthei baroh kawei ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, ka jingkyntu khet ïa ki ïing ki sem jong phi ha ka dohnud jong U Jisu. Khublei shibun. Ka shlei jingwai jong